Kan long ka kabu ïa ki khynnah bad ki samla shynrang bad kynthei ban ïoh pynlong ha nongbah Shillong ïa ka jingjied ne ka audition ïa ki riew dait riam ban leit ïashim bynta pat ha ka rynsan kaba heh ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi. Ban pynlong ïa kane ka audition ha Shillong la pynbna da kawei ka model kaba paw ha kane ka thaiñ ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha ka 18 tarik mynta u bnai Jymmang 2022 ha Shillong Press Club. Kane ka model kaba paw jong kane ka thaiñ shatei lam mihngi bad kaba la jop teng ruh ïa ka nam Miss North East ka dei ka Preeti Thapa, kaba la ïathuh ba ïa ka audition ban jied ïa ki rang bad ki thei dait riam yn pynlong ha kane ka nongbah Shillong ha ka 27 tarik mynta u bnai Jymmang 2022 ha Shillong Club. Ki ban shah jied ha kane ka audition pat kin ïoh lad ban leit ïashim bynta ha ka rynsan pyni riam kaban sa long ha sor Guwahati ha ki tarik kiba yn sa pynbna hadien. Shuh shuh kiba shah jied na kane ka rynsan audition ha Shillong, kynthei bad shynrang, yn sa ai jinghikai ruh ïa ki ban pyntbit shuh shuh khnang ba kin kiew ha ka liang ka kam modeling, da kaba pynïakynduh ïa ki bad ki fashion choreographer kiba na Mumbai bad Delhi. Ki kyndon na ka bynta kiba wan ban ïashim bynta sha kane ka audition, ïa kiba la heh, ki kynthei, kim dei ban duna ïa ka rynïeng kaba long 5 phut 3 inshi bad ki shynrang 5 phut 5 inshi. Ka riam ha kane ka audition ki dei ban phong da ka jeans rong blue, ka t-shirt rong lieh bad ka white top, bad ka jingsiew kan long 300 tyngka marwei ban ïashim bynta ha kane ka audition. Ma ngi pat ngi wan ban promote ïa kane ka show ha kane ka jylla jong ngi na ka daw ba ka dei kawei na ka platform kaba la paw mo bad kaban ai jingmyntoi shibun ïa kine ki khynnah jong ngi mo kiba don interest ha kane ka modeling field. Bad kawei ruh ka dei ka fashion show kaba ha kaba kiwei pat de ki international bad ki national models kiba kum na Mumbai bad na Sri Lanka bad na Delhi bad na kiwei kiwei de ki jaka mo ki wan ban shim bynta. Te ka dei kawei kaba kongsan ba lada kine ki khynnah jong ngi kin shim bynta long ba kin ïoh pat de ban explore ïa lade bad ym dei ba kin sahkut tang ha ka stage jong ngi mo, kin ïoh pat ka lad ruh ba kin phai kin shim bynta sa kiwei kiwei long ba kiwei ruh kin tip ba ki khynnah jong ngi ruh ki lah ban shim bynta. Te ka dei na kawei ka platform kaba donkam shisha long ba ngi kwah ba ki khynnah jong ngi kin shim bynta bad ka audition kan sa long ha Shillong Club ha ka 27 tarik mynta u bnai. Te ka dei ruh ym dei tang na ka bynta ki khynnah, kawei kaba kham kmen pat de ka dei ba ki missus, ki teens, ki khyllung bad ki shynrang ruh kumjuh. Te ki lah ban shim bynta, kam don kane ka height criteria na ka bynta ki teens, long ki lah ban shim bynta. Te tang kata hi na ka liang jong nga.